khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Saw ngut ki runar kiba la suba ba ki dei kiba don kti bad rah bor bad ban pynïap dusmon ïa u Bah Damehi Paya Papeng bad ïa u Bah Full Moon Kharsohnoh ki la shah kem noh ha ki pulit jong ka Jowai Police Station. U Bah Damehi Paya Papeng u dei na ka shnong Khonshnong kaba hap ha West Jaintia Hills District bad u la shongkha ha ka shnong Mihmyntdu, katba u Bah Full Moon pat u dei na ka shnong Larnai, West Jaintia Hills District. Ki pulit ki la ïoh kem nyngkong ar ngut, kata ïa u I Love You Talang bad u Ramesh Dkhar. U I Love You u dei ruh uwei na ki snar nongpynïap briew bad uba la don bun tylli ki case ha Jowai Police Station. Kham hadien ki pulit ki la pyntip ba hadien ka jingphla jong kitei ki ar ngut kiba la shah kem, la ïoh kem biang sa ar ngut kiwei pat kiba la tip kyrteng kum u Telmi Pyrtuh bad u Sampher Kso. Kum ban shu pyntip hangne ba u Bah Damehi Paya Papeng u la jah rngai naduh ka 10 tarik u Nailar 2022 ryngkat ka kali Alto 800 kaba don ïa u number ML04D 2009 bad ïa ka met jong u la lap ha ka sngi Balang ka 24 tarik u Nailar 2022, hadien ba ki pulit ki la ïoh kem ïa kine ki ar ngut ki runar ha kaba ki la ïalam ïa ki pulit sha surok bypass Mihmyntdu, ka jaka ba ki la bret ïa ka met ïap. La lap ïa ka met ïap jong u Full Moon ha ka miet 16 tarik u Nailar 2022 na ka shnong Mynkre, East Jaintia Hills District, ha ka lynti ban leit sha Amrit Cement.